Kathama urangli ha ka khanyu tarik ujliu arja arpoi kala pente ba ka sarkar kala priang ke jingdawa na ka benda ki jinge ba ki nongbala ki ba khlami opisa ha ka por jong ka lockdown jong ka snam arja arpo da ka ba kala bo ki phone number ba ki nongbala ki laban phone cha ka office jong ka trat leba wat langi dang ya khun ya kan ka khlam ba di kijing ya ki babun ndai hapdeng ka kan ka khlam ni lek ban ya wat ya laki hok ba pikin mau ba mentala a la tayo ba ngi wan chapi ban ong hato ka nungut na pi ki ba ka sarkar mention snam ka kular ban ai ka kijing kersan ni ki nong balasi ka nu na pi da yo ba ni pet ya kalis ba yo RTI ba nang tungi syam babun kam yo lut ne ki dan ba kam yo ai but ni sam song thad kat badang wan ki kerteng jong pi ni dang pha ya ki tu kung ki complain sa sarkar but menta ni ayo sa kawi ka jing job kata ka balong bangi dawa nak sarkar ka to ka por hi ba ka de ban bu kan ja helpline khnang ba ki tu ki breu ki ba apply men sam snam ba klam mi kerteng ki ba mi kerteng ki ba klam yo lut ka pisa ki yo ban phone direct sa sarkar ban pentep ndai ti shu menta ngok komen ba ni nang ye tap ki complain hende ka sarkaru kala ai kerpang arteli kini ki phone number menta ba ka ong ba kinu kinong bala ki badon ki grievance ne ki jing e mo ba kani ka kentup ru ye ki tu badon jing e kaliang ba khampat yo e kani ka pisa ba kular man chimsnam pila ban phone hakini ki arteli ki number ka wei ka long ka landline number 0 line riu sao r san not iwei r sao sakawai pak de ka mobile number kendai lai riu r iwei new riu lai riu not pila ban phone hakini ki number hapdeng ka shipau bat saw baji ka po sngitrei bat kinu ki jing e kum kinong bela kentup ya ketu ka jing bum yo bisa menchipsnam ngop ha phone bat batai hakini ki number Shushu kalong ru baka sarkar pedeng kala penmi ye ka hukum ban lum kerteng ye ki baklam yo khaw roshan bar ka kintu ye ki shnong bar ki seng ban yara ban lum ye ki kerteng ban pin poi ka office DC tebat mentale ka niyo khobor ka babha na ka central ba kila penbi ba ka kat na halor jong ka kat resian te DC ru ila IT menta te nganga kentu ba khamtam le ki ye ki shnong ki nang ta ki sang bhalang ba pher bakin shimkhya bhaya kani bakin yetrei lang khamtam le ya kani ka khlam ngim la ban batai balano kan kut nang bakin ya yo na mar kadai ka hok jong ki bakin yo khaw udai shini ter kunta te ye kitu ki ba mdan ka rason menta ka sarkar kan hab ai wood as an emergency when issue ye kini ki NFSA PHH cards but baro ki ba mdan ki ta card ki ba dei hok ban yo ki ba shem jing e ki ba duk na ki ba duk tam baro mangi ki nong chong ki seng ni de bani rap ban lum ka keteng joki kala don ko ka form lo bala pan mi EDC ni sa prang kita ha social media but ni de ban po ye ki ni ka office jong EDC nang ba kita ki lom geng ki la ban yo jing rap